haba phaisu ne usnam arajar aphuai imat une usnam arajar aphuai udai uta usnam sneo lane uta nem sneo ubaki khasi jongi ki sayong long ba namar baki jingjia ki ba khla khla bagi jingjia ki ba sosi ki sajia bed mana ki pora une usnam arajar aphuai hakelang sodong cek perthai balai thu ba men ka khatwe tarik ubnai me usnam arajar aphuai sasisian pat kini ki poik kilawan ben mi pau biang shane perthai jongi bat kat kum ka khubor ka balai tholing ba talang khubor mariang ka badai ki lain chaka perthai borok away bat ka talang khubor ka bakar tangka painful art ka lai thu ba kini ki poit sai sisien kilawan ban mi hapo ka tekan ba Medina ka ba hapo ka tekari Saudi Arabia wachu shuru ka talang khubor ka lai thu ba kini ki poit ki balawan mi sian dang ki khendiat banai ho banai April hapo ka tekari Lebanon hendai laong pat ba menta kini ki poit ki la poi pat sah hapo ka tekari Saudi Arabia kabai dan marjan hi bakari Lebanon syakilai Middle East jangan ka perthai jongi bat kani ka tolong khobor long ru ba imat kini ki jingjia ki bakla khla ki nampat kut hang ne hapo perthai jongi bat kanang mi ki por kini ki jingjia bakla khla ki nongwan bet ban taplot ya kani ka perthai ka basang basa mangi Boy, Jawar, alhamdulillah, نتكلم